Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Khasi Students Union, KSU Shillong Mihngi Circle, hapoh ka jingïalam u Assistant Organizing Secretary ka KSU Central Executive Council, CEC, u Samla Jeremiah Porthmi, ha ka 14 tarik u Naitung 2026 ka la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Inspector General jong ka Central Bureau of Investigation, CBI, halor ka jingbteng shna beaiñ ïa kawei ka mandir hapoh ka office CBI ha Shillong. Katkum ka jingïathuh jong ka KSU, ha ka jingïakren bad u heh ophisar ka CBI, ka la mih ka jingïania bad ka jingïatai kaba jur hapdeng ki nongïalam ka seng bad ki bor pynïaid office. Hynrei ym shym la lah ban poi sha kano kano ka jingïasngewthuh jingmut. Hadien kane, na ka liang ka KSU ka la khang tala ïa katei ka mandir bad ai por shi taïew ïa ki bor ba dei peit ban pynpra lane ban pynduh noh ïa ka. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Samla Jeremiah u la ong ba ka KSU Shillong Mihngi Circle la bun sien ka la leit ban ïakynduh ïa ki heh ophisar ka CBI halor kane ka kam, bad ha ki jingïakren kiba la dep, ki bor CBI ki la ai ka jingkular ba yn ym bteng shuh ïa ka jingtei ïa kane ka mandir. Hynrei hadien ba ka seng ka la ïoh jingtip ba ka jingtei ka la sdang biang, ki nongïalam ka KSU ki la leit jurip bad lap ba ka jingtei ka la jan dep, kaba la pynlong ïa ka seng ban shim ïa kane ka sienjam ban khang tala. Ka KSU ka la maham ba hapoh ka shi taïew lada ym leh ei ei ban pynpra ne pynduh noh ïa katei ka mandir, ka seng kan sa shim da kiwei pat ki sienjam kiba kham tyngeh. Gate नहीं। How can you lock? Don't lock, don't lock. You will do. अरे, you will do, you. ये नहीं, ये don't do this यार। We will not construct anything. We will not push. Please. Don't lock the door. Yes, yes, we won't lock the door. Don't push. Don't push. Don't push. Ai ba ngin khang tala ma ngi katba dang ïakren. Katba ngi dang ïakren, ai shu ngin khang ka tala. Ai katba ngi dang ïakren ngin khang shuh ka tala. Wat pynheh ïew. Today you are locking here. Tomorrow you will come. We will not do anything further. Okay. I'm not. Yes, yes. Yes, yes, I'm stopping. Yes, yes. Tell him. We will not do anything further. I'm sorry. We will not do. We will not do without. We cannot lock here. Brother, you cannot lock, not lock here. We will break it again. Then we will break it. Yes, yes, please. You are not doing anything. Please, please. I will not do anything. No, nothing. Nothing will be done. What is this? What is this? What is this? No, no, no. यार, I am saying, na, I am saying nothing, nothing will be constructed further. Please, please reopen. We will not construct anything further. I am saying that. Ngi la wan arsien, arsien to ngi la sngewthuh. Mynta ba phi pynsngew kata, ngi la mut ban leh kumwei, phi la pynsngew kata. Te mynta phi nang khang tala ngi ta kam. Ma phi mynta phin justify. We will not construct anything further. Kane kam dei kata kaba ki mut. We have to. Kane phi ong secularism jong phi. Kane ka dei secularism. I am saying we will not construct anything further without. Who are you to give assurance? Who are you? I am here. I am here. If your DIG is, I am from, I am head of this residential complex. Do you know who we are? Residential complex. Do you know who we are? Residence complex है ये तो। Do you know who we are? You better know that first. You better know that. Residence complex तो बना सकते हैं ना इस पे। यार, तो बंद क्यों कर रहे हैं? अरे तो he told you to lock that. How can you lock that? We told him that to stop. This is our house, This is stop. This is stop. This is our house. This is our land. This is our land. This is our land. We have spoken so many times about this. Get that Remove point. This organization from this state, yeah. That is What is the issue? Why, who are you? Who are you to tell that? Who are you to tell that? Who are you to tell that? आराम से, आराम से, ऊंची आवाज नहीं, ऊंची आवाज नहीं। आराम से बोलिए, आराम से बोलिए, तो मंदिर बने ना बने, ठीक है। ऊंची आवाज नहीं, नो, बिल्कुल। ऊंची आवाज बोलोगे तो। Who, which tax? You don't pay tax. इनको इनविटेशन देना पड़ेगा सबको। You pay tax to central government, no tax. What proper way to lock down? You come tomorrow again. You come again. You have time to come every day. Okay. Last time you came. Brother, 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 we are asking you. Now onwards. People accepted. People exemption. First you stop. अरे, nothing will happen यार here. You give us a written, you that this will stop, then only we'll open the lock. Yes. We need it in written. You first stop this construction and then only. We have This does not look like a place like a We came, you have given, we saw, we saw two labours. That is why the Then wait for our reply. That's what now I'm saying, na. Why wait for your reply? Brother, so then, Why you lock? Why you lock? Correct now I'm saying. Don't touch her. From now on. Yeah, yeah. Okay. Phi peit ma phi hapoh, lada phi i ne em ba kata ka jaka ba ki tih ba kata ka center ba ki create ma ki, ka long ne em shisha kum kata ka center. Ne ka pynpaw ïa ka niam jong no re jong no. Ngim kwah ban sei ïa ka niam jong no jong no ruh hangne. Hynrei to ka pynshai ïa ka jingmih jong ka mandir hynrei ngim shah da lei lei. Ka revenue land ngi la Ïa, da ki ai shibit, shibit ngin wan plie. Da ki ai shibit ngin wan plie. Ngin wan plie shibit. Da ki ai la shah ruh ngin wan plie. Ïa, ngam. Kane kam dei ka first time, kane dei second time ngi la wan shisien. Ki la assure ïa ngi. Phi wan namar na ka? Shillong East Circle ngi la. KSU shi ngi la wan shisien ki assure ba kin khang. Ki balei pat de ma hadien pat de ba ki shna biang pat de. To, to, ngam lynter de, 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 de. Shu leh ibu donkam. Oh, tang tai. Lada kim khang, lada kim khang. Ngi ngim clear. Lada kim khang pat de. Lada kim khang, bad lada kim stop, kim scrap ïa kata ka aïu ba ki shna hangtei. Ka seng kan shim da kiwei pat de ki sienjam. Lada ngi hap ban wan, tempra da tempra ma ngi ruh, tempra da kiwei sienjam. Shong ka, ïa, kane ka office ne ka leh. Te mynta ïa kaba ki la pan por hangne office ka sha. Oh, ngi kata ngi sha ngi ai por. Ngi shim por ngi ai. Ngi ai por ki kita. Ngi por ban thap mynta na. Ban khang. Te ka jingwan jong ngi na ka liang ka seng ka Khasi Student Union Shillong East Circle ha kane ka office jong ka CBI ka long ha kawei ka mat ba ka barim kaba ki struck ïa kawei ka jaka ka ïingmane. Bad na ka liang ka seng kine ki snem ba dep ngi la wan bad ngi la ïakren bad ki officer ba don hangne bad ki la ai assurance ïa ngi ba kin pynsangeh noh ïa ka jingtei jong katei ka ïingmane hangtei. Bad mynta pat hadien tang katto katne bnai ngi i ba ki la sdang ban ïatei biang, ki la construct biang mynta dei sa 90% sa ban dep ïa katei ka temple. Te na ka liang ka jong ngi ngi la wan kynduh ïa u DIG, ngi la ïakren bad ngi la ïater, ngi la ïater la ïakren bad kam, ka jingkren bad u, nong kam long ba shisha namar balei ba ma u um ngeit bad um kbur ïa kaei kaba ka seng kaba la, ka seng ka la ai jingmut. Bad na ka liang ka seng mynta ngi la ïa leit bad ïa khang tala ïa katei ka ïingmane hangtei bad ngi sa peit pat ba kaei kaban rai kine ki officer ne namar ki ong ïa ngi ba kin ai kata ka assurance in written ba kin pynsangeh noh ïa ka construction kaba ki la trei. Te na ka liang ka seng mynta ngi dang ïa pynsangeh, ngi dang pynsangeh shuwa bad ngi la khang tala bad ki don ruh ki bar jylla kiba trei hangtei bad ma ki ruh ngi la beh hi syndon namar ba kim don jata ki kot sla kiba biang bad na ka liang ka seng ngi ap ïa kata ka shithi kaba kin ïoh kaba ka CBI kan ai ngi bad ha kata hi ngin sa peit pat lada la ka mynjur ïa ka jingdawa jong ka seng na ka liang jong ngi ngin clear tu tala hangtei bad lada kam kbur ïa kaei ka jingdawa jong ngi, mar shisha ngin ïeng hangtei bad ka sa poi ka por ruh ba ngi ban dang liang seng pat ngin sa shim pat da kawei ka sienjam. Namar ngi la ai por ïa ki shi taïew ba kin scrap noh ïa katei ka ïingmane hangtei, jaka mane Blei bad lada kane ka department kam leh ei, ban seng ngi na ka seng ngi hap ban shisien bad ka jingwan jong ngi kan wan shuh kum ba ngin ïakren ngin wan beit da ka bor beit ban wan ban pynpra ban pynscrap noh ïa katei ka ïingmane hangtei. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata haba thied u atta u khaw ka mluh ka umphniang ka dud peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.